Kanigiri ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phiri meri nongti walang. Kinigilong kimat ki bakong san jang ka khubor mata ka step. Penkenal Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi ba ka program Make in India kalayarap shibun ha ka jingkinti we ka yok kot ha kanigiri. Ka State Executive Committee SEC jang ka Voice of the People Party VPP kalarai bat peni ya ki kerteng jong ba Winston Tony Lindo manchinti kumu Chief Executive Member CEM bathamai ka KHADC. Badrakhi buram ka Meghalaya Government Pharmacist Association MGPA ya ka World Pharmacist Day midnin kasi Shillong. Ki khobor ki babniya. Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi midnin kasi larakhe ya kalingku stem ka bakhatway jong ka Make in India ka balawan ra ikijingkala ha ka yo ka ko jong ka India ba ka jinglong jingwan jong ka jingseng ki kamla jong. Ha ka kerwa ling ba san ka social media Modi ula ong ba lawan ra ka Make in India ra ka jingthmu ban kan tiyo ki India ha ka liang jong ka jingseng ya ki kamla jong. Ula ong ba ka Make in India ka no senyang ka jingkiyo jong ka yo ka kon ba ka jingbo u maunong rim jong ka jingla ban ka shani la di bat kala ai ming siembu ikir kom perkhat gi bathamai kebala peni ikila yo kam yo jam ha ki tanat trekam ki ba pher. Ka State Executive Committee SEC jong ka Voice of the People Party VPP midnin ka janin kala inon yaw MDC kanong thamai constituency ba Winston Tony Lindo kumu Chief Executive Member CEM bathamai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC. Ketika rai jong ka jinglang ka SEC bala penyad do nongilam rangbado jong ka seng uba Arden Miller Basalmon kalawan hadin ka jing in okam jong uba Shembor lang Minsngi balang kum UCEM. Ka VPP kala pemiru ya ka keteng jo MDC ka Jaya uba Denzel Archen kum Executive Member uba thamai ka KHADC. Uba Winston Tony Lindo wal pendep ka graduate na St. Anthony's College but uba Deiru World Vision Coordinator barim unsemi wujli nak menta ya uba Shembor lang Rinja kum Chief Executive Member jong ka KHADC. Uba Denzel Archen uday umuktiar ubala tibet ha ka kam mentala palat shiposnem. Palat pras pamut AA kinuhi kay school kajila hapo kalama jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya FASTM kila pelong ya ka jinghi da ka ba shushong kalan ngor ha phalau jong ka Law College New Tura da ka ba yaiban halor ki jingdawa ban pinyo ya ka jingsil tulop ka ba khambet khambyang. Katay ka jinghi ka long shimta na ka jinghi kinuhi kay school baro ka way ka jila bar ka balasdang Shillong na do ka arfu artrik unay lor. Kani ka jinghi kinuhi kay laong ba kandang bateng klem jingbo por tat hado ba ka sorkar kanda skap ya ki jingdawa jungki. U President jong ka FASTM Mun Roy G Momen uong ba ka mat ka bakong santam hab kam kinuhi kay kidawa jur ka long ban kan tiyew kinuhi kay ad hoc kajala siya ka kedan deficit. Ulay thuru ba kani ka jinghi ka long namal ka jingno shiliang ka jingsiyo bat ki way ki jing toy hapdeng kinuhi kay ad hoc bat kinuhi kay school deficit. Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma wala kentui ki pa nyongshong shnong ban sha yalam bakla dagi khubor hamsaya ha ka be de ba jing klat no jo klur nong ruai ba ponam ka jila Zubin Garg wala kentui ki banya persyang penban banya snok tilang bat ka kenhun token ka bakar pang jong ki pulit ka Assam ka blasdang banti banya ya ki daw tungrai ki be lam sha ka jingyap jong Zubin ha Singapore ha ka khat kantai trik mentau banai. Usar maula ongru baka sorkar Assam ka long bala kre ban IT ya ka jing toket ha ka kanhun toket CBI lada ka SIT Assam kam la ban lap ikidaw tanrai halindet ka jingyap jong Zubin. Kaniri ka Akashvani Shillong ka buwan lam shpi ka kubor. Ka Meghalaya Government Pharmacist Association MGPA kala rakhile ekmen ka World Pharmacist Day
arajar arpusan ha ususu tham auditorium min gasni ha kabari ki bones pa ngot ki pharmacist ki bana kaleng ga jala ki lawan shimta ha ka program kamat pedeng bala bo ha ga jing rakhi ka world pharmacist day mata usnem ka day bo jing mot ya ka koi ka khia bo jing mot ru ya ki pharmacist lapan kan mau ya ka benta terekam ka ba kongsan ka ba ki pharmacist lani ki nong ai dawai ki tre ha ka ba pen biang ya ki jingnan kam jing nong pang ki ba sha sumar ba ka jing bet jing biang jong ka koi ka khia jong ki ka president jong ka MGPA ikong quarterly shad khar ha ga jing kan jing i long ba ka dai ka si ka ba kal pang ban kan mau but ai burom ya ka kam shikri jong ki pharmacist ha ka ni ka jela i secretary par ila banjur halor ka benta terekam jaki pharmacist da ka ba ong ba ki shim ya ka jingben biang ka ba khaddo ha ka jili jong ka koi ka khia da ka ba ai ki dawai ki beran kam shekinong pang u director jong health services MI Dr. JS Momin ai ka jing ro ki ya ka jingno senyang jong ki nongpen biang dawai ban pen klan ya ka tre ka ta ha ka bai dei ba ka koi ka khia ha ka jila Meghalaya Lapilong ka health camp ka bakal pang min kasni ha maurung kening CHC hapo ka swast nari shakti parivar abhiyan UMLE ketika thanyo ba H kharpran ulai jingkren ha ka por pli padai ka health camp da ka bakentu ki pat ba bannet phak mi binya ela ka jong ka jingko jingkhya bola pin songru ya ka jingin kam ki doctor specialist ha ketika CHC da ka bethu bola depra ya kini kamat ekran bak sarkar ki doktor na Negrams but Nazareth Hospital kila kmi ekibrio ki bala wan shaka te health camp na ka ni ka jing penyo ya ka jing sumar i Dr. EL Kharmuti District Maternal and Child Health Officer yong ba ka te health camp kan long ba penyo jing to shibon ya ki pat ba namar la penyo ki ya ki la pha sumar na ka mta ki jing pang ki repair Kidan siwon ba ki nong pang ki bala pen sngau ya ka jing sngau bat ya ka jing sngau hun ka bakraw ba ki la light man pa check eladi ha ki hospital ki barem dor komishin ta na ka jing pen trekam ya ka swast nari sasakt parivar campaign ka barang ya menta lapelong ya ka program jing ai snam kelu de ki brio ki beran ne ka mon baba bat ya ka program lapelong ha risabel para CHC Hanos Garo Hills min ka sni u deputy commissioner Abhishek Sani ubala dan langko mukongsan ha ka jing kren u ula banjur halor jinun kam jong ka jingko jingkhia ka ba biang na kam ta ki kinthai namaru ong ba ka jingko jingkhia jong ki kinthai ka wan ra e ka jingkhlan ha ka longyang longsem ba ha ki lang salang baro ka wei ula pen ru ya ka jinun kam bandan ya ka jaka kan chus nam ha ka te ka CHC ya ka ba la kan tieu sha ka referral unit ula ai ka jiniro ya ki volunteer CRPF ki A positive peddlers risubel para ba ki wei ki nong shong shnong ki bala snok ti lang ha ka te ka jing ai snam sngob ha ki wei ki officer ki bala ai jing kran ki la penbet ya ki jing sngob bakala kaba ki brio ki jupur khat ha ka bede ba ka jing ai sngob ha ya la ka jong ka snam bat kila yai ban ba ka jing ai snam kadai ka ba penyo jing em ya ki we bat ka jing to ru shibon ya u ne ka brio ka ba ai snam ka Regional Institute of Advanced Studies RIAS ka Computer Training Center na ka benta ki samla jukuri bhoi menhin gsi kala penkup buram ya kombashis pa angwat ai ki samla puli ki balala ban pendep ya ki jing ai jing kai computer ha ki thop ki ba repair ya ka program na penlong science hall nongpo Uwini ki officer pulit bala syong that nya ka kamu ba mare home karkarang uladan lang ha ketika program kumukongsan ki beradan ha ketika sngi ki kinthobru ya i pastor KB kharbeteng kong di nong light ba Marcus Martin ba director jong ka RIAS ba scam B Swed uba em karkarang leiro ya ki samla ki bala ban pen ku bor la di da ki jingnang jingtip man pendan kam ya ki core computer ka ba director pat ha ka jingkren chu ula pen sngo ya ka jingong kongsan ban nang ya ka computer ha ka ne ka juk menta habale wa ya ka no ka kam ka tu ka ne ka khubor ka lakot ba ka lawan shwi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji ginya so ba ka Delhi station na kam ta ka khubor ka kten hindi ban punbo da ka khubor phareng ka por phra khatsan minen ka ne ka Akashvani Shillong